di kubur naga shlem jong unongsan Hima. Ka kinhonya le kai jong ka Wasa Football Club na joai kala jam shaka quarter final hagalampung le kai jong ka Mawlangwir Football Invitation Tournament arajar arpulai arpusau hadin bakalala aban Pynliem no jaka Imphal City Football Club da arko la not mentaka singi ka arpulai tri no pra arajar arpulai harol lingdo stadium site snat Mawlangwir Southwest Khasi Hills. Hagani ke jingle kai kabaderu ke jingle kai ka khaddo jong ka pre quarter final yiki kol jong ka Wasa Football Club layo ban them da burom langki salahe haga minute ka ba nyo but civility khong malai haga minute ka ba khat pra jong ka class tem yaka nam man of the match hagani ka sngi layo ra da civility khong malai urang yele kai ka Wasa Football Club ubalala ban nyere kai bha badru ban yo thep ka wei ka cool Wasa kalau yo ban thep ka cool ka dik goal.